Yaro itrai, hakan ika step ngaingu iblay, namar kaktin ka jongo kabangan yo, ya kabangan sam hapdeng jong pi. Ngaingu nama kajing baha ka jongo, ba kajing ba kajing stay. Bat kam me ya kajing sumar ka jongo. Bat ngapdeng so bhai pi baro, hakan ika por, bat ya kaktin ka jong blay ru. Bat kumjuru pi ki baju sengap, ya ka kubon na ka por na ka step cika step. To nang yai sengap, bapin mat kajing kerku shibun. Nakaktin ka jong blay bato nang yai sngam pada kan ngapor ngadon ye kaktin ka jong blay kabangan sam hapadang jong pi kata kalong naka gospel jong Matius kalenong ka bandriu baka dekhot ka arsan ter arsan ba arfan riu ngan pule rela dangi pule nadu ka arsan hadu ka balai psau ka kren ye kata ka jing sumar ka jong blay yangi kum gi khun gi jong u namar bangi kum ki breu ngi im hakan ka perthai tang ngi im bat ngi perkhat bat ngi kuslai pelat namta ibaret baret ne ngi kuslai pelat namta ki ki ba tang ngi so ku bangim dan yo ublai hang ne ka bang ko aban ai kateng ya kane ka benta ka bangan sam padang jipi kalong wat kuslai namar ublai don bat pi nan pule ka ongkum ne ka dekhot ka ba arsan arpun reu ka ong namar kata nga ong happy wat kuslai yala ka jing im ke bapin bam lane ke bapin di lemne ya kamet jongpi ke bapin kup ka jing im kamlong ka bakham kor ya ka jing bam kamet ru ya ka jain kup to khmi thu ya ki sim beneng bakim ya bat lemne kim ya od lemne kim ya lum ha ki thiar andrei penban ukpa jongpi ubah ha beneng ubasa yaki pite pimlong ki bakham kor shibun yaki hang ningi ubu ya kadak cingkeli wong wat kuslai ke ka bapin bam bat ke ka bapin di namar ba ngidon ya ublay uba sumarangi ublay uba penda bengi teng ngi kibreu ngi kuslai hadu ba kata ka jing kuslai ka jongi ka penlong yangi ya kata ka jingat ya ublay katap no ngilak kuslai pelat ya ka jing em ka jongi wat ibarit ni barit ru ka penlong yangi bangi klet no ba ublay long bakrau hadu kata ngipe ladang ipule susu ka dekat ka babut ter hang ningi ile ka ba uai nuk saru wong lada pikuslai pilaan ban pentam tang sipru ya kereniang jongpi sengam kai ka ba kaktin jong blai kai lada pikuslai pila amo ban pentam ya kereniang ka jongpi kumba pila along kumba pila adon ngi kai ka ba kaktin jong blai ka hikai ngi bangim de ban kuslai ha ka jingim ka jongi bro sisa ladangi kuslai palat kata ka jingai ka jungi kadang red ladangi kuslai palat kata ka jingai ngimdon syu ha ublay bo ublay ula banle ki ba kampla ne ki ba kraw ladangi kuslai palat kamu ngilapen he ya kata ka jing kuslai ka jungi ngilapen long kata ka jing kuslai kalong ka bahe na ki bahe baro adu ba ngiklet bangi don ublay ba em paralog ba para bangai kan mau bangi long ki kun ki jong blay abangi syakri ublay nong sumar jongi ublay tip ikabasyong ba ublay tip ikabayang jungi ublay tip ikabathya ublay tip ki baro ublay tip ikabalasay kabangin bam kumno kabangin thya kumno kabangin dem kumno kabangin yai kumno utip baro insu IT ki jongu takadaw ngimday ban kuslay balay bangimday ban kuslay namar bangi don yo ublay ubas sumarangi iyang ni kanuksaw ay sibun wat uai kanuksaru yo tiuliliru berkhan uman bha ogak tin ga jong blay wai nuk sai kisim ki baher hajrong lada kim tray kim taru ndrai blay jongi ubakrau pendap ikiru katno tam mangi bangilong ki khun gi jongu katno tam mangi bangilong kita ki syakri gi jongu hato unsu i no mo yangi hapdeng kata ka jing kuslai hato unsu le lendet no yangi mo hapdeng kata ka jing kuslai paralog bait an ong epi bat ko para bangai wat kuslai lada pidon ka jing kuslai ru blay ong to bread syanga ya kata ka jingkit pakhya jong pi ngan penjam wong kai ka badon kam hangi bangin pai sho blay kai ka badon kam ka jing im ka jungi bangin pe sho blay om de bangin pe ya kata ka jing ka jungi om de bangin pe kata ka jing kuslai om de bangin pe ya kata ka jing kendu ka jongi ndrai ngin pai sho blay nama ulong mo unong sumar kani galong tin jong blay ka bang kwa ban sam hapdeng jong pi ubling kurku lombane tin jong blay ngan pendam ka jing duhai
ko pa be jonga wana khamat jome ha kan ka por ban aingu ye kan ka tin ka jome ko try ablay ka ba me pen kan mau nga ko try ban sam shaki kun ki jome ko try ablay Apdeng kata ka jing kuslai, apdeng kata ka ba kila perkhat ko try ablay jonga try rai ai bikin ken mau me ko try ba melong mameu ba kam kraw ban ki ek paro ko try melong mameu nong sumar jongi ko try menum e no yengi ko pa ablay jonga try chisu men kur khu ko pa ablay ka jing em jongi kur khu ko pa yengi we pe baro kur khu ki bas ngau ba sha skor ya kan ka tin ka jome ko pa ablay kin mat chi sha ko try ka jing kur khu ko pa ablay jonga haleluya try ngawana khmat jome ko pa kan ka por ko try ban ai ki ti jome ko pa blay jonga rachi sube jonga ko blay shibon namta ka ni ka por ba namta ka tin ka jome ko pa shemelong ka puram ba ka jingo ko pa aka kertang jong jisu ngat bai amen.